Shubor nakaslem jong unongsan hima. Hagasngi thoding jong katayo ka HYC mau 8 circle kalalet ban ai yaki artali ki dor khas hakmat ka DMNHO West Khasi Hills halor ki kaptu ka ne tali ki mat jingnawa nakabenta ka jingmentoi ya ka dong bat ka than mau 8 katkum ka dor khas ya ka ba ka HYC kalalet ban IT ki kanthop e ka jingdawa bandon no ka health and wellness halai tali ki health sub center kata hapor khado myangshang bat maurenyo health sub center shushu ka HYC kala dawaru bandon no ya ka health sub center Hamau Marin, Bat Shirkon A, Namar Baro R, Kajing Bun Brio Kalabiang Pura, Katkum Kajing Dawa Jong Kasorkar, Bandon Yakum Kite Kijaka Ajing Sumar. Nakaliang ka HYC kala ongru bakum banpen kan mau ka seng kalalet bandawa hadu menteri ketenat badai pet hagini kisnam balalet hakabede bandon Kambun ki health sub center hakathan. Shushu kala ongru bakane Kajing Dawa la pensyong nong rem katkum Kajing don kam jong ki pat ba akathan katbana mi kisngi kisnam namar Kajing jur jong ki bapang basitom hakathan. Tingkat kejing dendang kini ki no ilam jongka West Kasil District ilawan ban ya kedu ya ka DMHO hakabede bat kejing dawa bat pentrikam lene bandono ya ka health and wellness habaro likely sob center bat hakabede bat kene na kaleng jong ka office badai page il bentip ba ka building thmai kala sedang mentah kumba keseng kala dawa hakini kisnem ke baladep bat kala trekam syashat mentah bat ya kene ka wellness kan don rekat no hakini ki building nang tah kaju kopor kai chusi moi circle kala don sakawai ka dorkas kaban dawa hakaba yadei bat bandono ka sob center hardly kisnong bat kata kisnong kalong hamomerin bat hasir kon e te hakabi de berkane na kaleng jong ka sahab kala ai ka insurance lene ka jubab ka ba paka hakabai de bana kaleng jong i ila kular ya kaseng ba hagini kisngi hi en aino ka jinto sya u sahab uba depek ne u sahab uba kam halon i hagabede ban pentre kam no ne ban penyo no iknik sob senta te nagleng jungi ila kali hagabede berka population ne nagleng jungi ila persyang ban yatu ba ka population kala beng palat kala beng pura hagajing bulpan bat kunta ba kini baru atli kisnong kala dei hoki bandono ya ka sob senta ne ka help sob senta habro atli ki snong hakwe ka benta ba ka sirkon ngila lei dawa hadu bangin lei kendu ya UL hack berlongkum babat ya minister jong ka kwat ke akiti por ba ka sokar ka balarim bat kumjuru mentaro ngidang penken mo hakabede berkene te nang tasa ka weiru ba hangni nong sirkon kal dei hoki namar pakadon sesiliang jong ka waruang bat kijing jar jong kitemen ki kro kantam ki nong stom nong pang nong stom ki ba hadu kata-kata te nakaleng jong kaseng ka singau ban karpat ya ka office badai page badai ban chimkia hak bede berkene kamploy khnang ba lingba kane ka jing penyo ne ka jing tono kane ka sob suntar ne ka help sob suntar ha kini kisnong kan yarap ya ki pajba nakumta banyo ai ka jing kon jike ka pura